Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibanta ban plelat plelinti yaki khun samla ki badon kasap ha ka jingele kai kenjat bol bat ban ai ha ki yaki rinsan yele kai na kaliang ka Mauthat Ashan Sport Association menta kasni ka khandai tarik ujumang araja apun rio kalayo ban penlong ya ka limpung yele kai kenjat bol kabalatip kum ka Mauthat Ashan Football League hamadan chnong kinshi umsot ha Eastern West Khasi Hills District. Lawan banya don lang ha kani ka sngi play perda ya kani ka limpung da uba kermen lang urya ubalong kum ukong san ha ka jinye don lang u president ka association ubadeiru MDC ka Mauthat Ashan constituency uba Powell Soklet u sordash nong kinshi mau phanyan uba B Solang kiwei kinong kitkam ka association haringkat kipat ba bat kisamla kibayashim benta ha kani ka jingile akai. Hakani kalimpung ki don hadu arpundru tali ki kinhun ki balawan banishim benta ki badai tang nakani ka dong ka than Mauthat Ashan. Habakren hakajingilang uba kermen uloong. Habayale kai hakanu ka sports kabakongsan kadai bandon kamensiam banetreilang. Namar ka jingle marway kanum poi shunuru. Nalor kata uloong ru baki nongelam kim don tang haki kinhun seng bhalang. Henry wat haki sports ru kumju bat ka sports ka hikai bandon kaminsim sngorit namar lada don ka jing sngo sarong lada tebit kat bat tebit ru ka penyap no I ka jing tebit bat ka jing sngo sarong kampoi shanu ru bat kumta ula kentu iki samla bakin long ki ba minot knang bakin poi sha ka thong ka bakidon ha ka jing ile kai ka baningkong jong ka ni ka limpung layo ban sakhi ka jing khun hapdeng ka Mauphanyan United SS and CC persya ya ka ringi saulia SC ha ka ba ka Mauphanyan kalala ban penliem ya ka ringi saulia daar lanot gul. Ashan Sport Association kaba kumba pila majpang bagani gadi kasian ka baningkong bagani ka Sports Association kadang sedang ban penilai kai ban organize kumya gadi ka football tournament kata ka don ka haganam jong ka football league bat kumjuru ngai kublei ya kinongkit kam jong ka Mauthat Ashan Sports Association kaba ka jing angnut ka jong pi kumbala pensngo dei bapu ba fitrang ya kaban sei ki khun samla nakani kathan bat kadong bakin long kita kirang ile kai ki ban ile kai hang te hapo Shillong bat kumjuru ngai khublei ya phi ki players ki baidon hakani kasni kaba phi philayawan da kamen sim kaba phidon kata ban yashim benta kabangi juong ha Kaktin nong way wa pidon ni kita sport spirit kaba pin ile kai compare lada pinlong kinong job lani kinong ram ndai kawi ka don kam e ka di kamensim kumjurai khuble ya kirangba kibadon lang kini kasngi ka bangamla pen jer kerteng kumju yakini ki kun samla kibadon lang kini ka jaka ka bomenta di kumbala ong di bapo bang enum kwa ban punbun nong kren ngarung enum kren jorong than ndrei ngadan tang kumni ban ong baka sport si kata kentup ya ka football kadai kawai na ka sibentaru ka bapenso yangi bandon ya ka mensiem jong ka jingi trelang namar lada omdon ka jingi trelang balamdon kata ka teamwork Hamadan ka papile kai enum sobang I wat kinong pet ban pet ya kata ka jingile kai ka jongpi la radon tang way player busule marway bidu kumbangi ju ya keren bun sien na bangi pet football tang si ibu ra ball bum pass ball ngila ong ule marway tenre ba don kata ka teamwork ka jingi trilang so tenat bani I ban pet ya kata ka jingile kai ru ka ka way ka jo ka poru ka sports ani ka football bangi ong kaseiru ya kinong yalam apa pidon yu kapten apa ka kunhun ka jongpi katuru ka peni baka kenu no ka kunhun ka nomla laj klemunong yalam namar ngitip ba
hakani ka ri ga jongi ni kham yar e bandon ni ta ga jing burom dong ilam la kalong hakanu kuno ga benta henre habade pa ka sports na shimba ni ju snap yu tau captain te kumta nga ong bakani ga jile kai la ni ka sports su ka sei ye kita gi nong ilam bom de bang ju ong ba ki nong ilam ki don tang ki seng balang la ni ki don tang ki seng trimon sobha la ni po budan ka politics de ken ma ba ka sports su ki don ki nong ilam kumjuru ka sports ka hikai ye pi bandon ye kata ka mensiem soret namarba tang sudon ye kata ka mensiem ka jing so sarong ken mau lada pitibet kat ba tibet ru ka penyap no ya ka jing tibet ka jong pi namarba sarong kam ju position sonuru te ka ju ko poro ka hikai ye pi ba pinlong bodon akor burom namarba pidon akor burom ken mau ka don ka jing ye apa piele kai mar keliang la ni pidon nakaju ka ken hon ru de bam don ka akor ka burom tang baye isi no ru so bang su ban yele kai te kini gilong gi jingi kai lingba ka sports panong ipi ba dakin maru ba kawai ba unoyel kai ba koridor tam ude ta ba pelong ye kinoyel kai ki ba koridor tam ini gilong ki ba ki jingi kai ki wan ha ka jingim ga jongi pakumta nganget kini gilong tang ki jingkren ki bangangan penso shapi namar ba ka thong ga jong phi galong ba phin poi sha ka benta ka ba khama jrong skrinsan ki ba khama jrong ba untang ba phin ne hangni mo thrashan be phin mi mo thrashan ba long ki klori le kai na wada de ban mi khmat ka jilla ba digri india ru namar khamtam nganong ipi ki babon kita ki star player habai de ba ka football ki juan hi na ki than nong kendong Ikan mau lah dah pi 3 minit, pi 3 shitam, kau ikan singin si pi wadah ada pin haban mi khamat, akan no club kepada pendele kai, I league, dan ikan no support league, apa kau ni kejalan ni sabar jangan ni kejalan kamjo.